Ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban wanrah ïa ka jingkheiñ ïa ki sngi bad ki snem ha ka Baibl. Naduh u Adam bad ka Im ha ka kper Eden, lane naduh ba la thaw ïa u briew banyngkong haduh u Noah, lane haduh ka jingshlei um kaba khraw. Ki briew kiba la im ha kaba sdang eh ki long kiba im slem haduh katta katta, haduh 800 bad 900 snem tam. Hynrei haba ngi kheiñ ïa ka snem bad ka jingïaid jong ka por, ngi la hap ban kheiñ ba ngim lah ban shu kheiñ lang ïa ki snem ba ki la im baroh. Ngi hap ban kheiñ bniah ïa ki snem jong ki iwei pa iwei bad pynïahap bad ka jingïaid jong ki snem naduh kaba sdang. Ïa kane ka jingkheiñ snem nga la pynshong nongrim na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 32. Hooid, ngi tip baroh ka jingkheiñ snem ha shuwa u Khrist ka sdang na u nombar uba heh bad nang hiar nang hiar. Hynrei khnang ban kham suk ban sngewthuh, ngan sdang beit 0, 1, 2, 3 ter ter. Da kaba shim ba naduh ba la thaw ïa u Adam ka long ha ka snem 0, ka snem kaba nyngkong. Namar u dei u briew banyngkong ba la thaw da U Blei. Ngan wanrah mynta ïa kane ka table kheiñ snem kaba la pynshong nongrim na ka Genesis lynnong kaba 5, ka dkhot 1 haduh 32. U Adam u la im 130 snem bad pynkha ïa u Set. Hangne khyndiat ngin ïa peit. Hooid, ngi tip baroh ba u khun banyngkong u dei u Kain bad ba ar u dei u Abel. Hynrei u Kain u la phet noh hadien ba u la pynïap ïa u Abel. Kumta ïa ka jinghiar pateng la shim na u Set, u khun ba lai jong u Adam. Nangta u Adam u la im 800 snem hadien ba u la pynkha ïa u Set. Bad u la pynkha ruh ïa kiwei pat ki khun shynrang bad ki khun kynthei. Kumta lada kheiñ lang baroh ki snem ba u Adam u la im, ki la long 930 snem. Ïa u Set la kha ha u snem uba 130. Nangta haba u la dap 105 snem, u la pynkha ïa u khun nyngkong jong u, u Enosh. Nangta u Set u la im shuh hadien ba u la pynkha ïa u Enosh sa 807 snem. Bad u la pynkha ïa kiwei pat ki khun shynrang bad ki khun kynthei. Bad lada kheiñ lang ïa baroh ki snem ba u Set u la im, ki long 912 snem. Bad u la khlad noh ha u snem 1042. 130 plus 912. Ïa u Enosh la kha ha u snem 235. Kata da kaba ngi kheiñ lang 130 bad 105. U la im 90 snem bad u la pynkha ïa u Kenan, u khun nyngkong jong u. Nangta u la im shuh hadien ba u la pynkha ïa u Kenan sa 815 snem. Bad u la pynkha ïa kiwei pat ki khun shynrang bad ki khun kynthei. Bad baroh ki snem ka jingim u Enosh ki la long 905. Bad u la khlad noh ha u snem 1140. 235 plus 905 snem. Ïa u Kenan la kha ha u snem 325. 235 plus 90. U la im 70 snem bad u la pynkha ïa u Mahalalel. Nangta u la im shuh shuh hadien ba u la pynkha ïa u Mahalalel sa 840 snem. Bad u la pynkha ïa kiwei pat ki khun shynrang bad ki khun kynthei. Kumta baroh ki snem ba u Kenan u la im ki long 910 snem bad u la khlad noh ha u snem 1235. La kha ïa u Mahalalel ha u snem 395. 325 plus 70. U la im 65 snem bad u la pynkha ïa u Jared. Nangta u la im shuh hadien ba u la pynkha ïa u Jared sa 830 snem. Bad u la pynkha ïa kiwei pat ki khun shynrang bad ki khun kynthei. Kumta baroh ki sngi ba u Mahalalel u la im ki la long 895 snem. Bad u la khlad noh ha u snem 1290. La kha ïa u Jared ha u snem 460. 395 plus 65. Bad u la im 162 snem, bad u la pynkha ïa u Enok. Nangta u la im shuh hadien ba u la pynkha ïa u Enok sa 800 snem. Bad u la pynkha shibun kiwei pat ki khun shynrang bad ki khun kynthei. Kumta baroh ki sngi ba u Jared u la im ki long 962 snem. Bad u la khlad noh ha u snem 1422. La kha ïa u Enok ha u snem 622. 460 plus 162. U la im 65 snem bad u la pynkha ïa u Methusela. U la im shuh hadien ba u la pynkha ïa u Methusela sa 300 snem. Bad u la pynkha ïa kiwei pat ki khun shynrang bad ki khun kynthei. Kumta baroh ki snem ba u Enok u la im ha ka pyrthei ki la long 365 snem. Bad u Enok um shym la khlad ha ka doh, um shym la ïap noh kumba ïap kiwei kiwei ki para briew. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u la shim noh ïa u, namar u la ïaid lem bad U Blei. Bad u la shim noh ïa u ha u snem 987. Ngi lah ban ong ba na pdeng kine ki kpa tymmen ba la buh jingthoh lane jingkynmaw ha kane ka jinghiar pateng, dei u Enok uba la im khyndiat tam ki snem ha ka jingim jong u ha kane ka sla jong kane ka khyndew. U Blei la ong ba u la shim noh ïa u Enok ha u snem 987. La kha ïa u Methusela ha u snem 687. 622 plus 65. U la im 187 snem bad u la pynkha ïa u Lemek. Nangta u la im shuh hadien ba u la pynkha ïa u Lemek sa 782 snem. Bad u la pynkha ïa kiwei pat ki khun shynrang bad ki khun kynthei. Kumta baroh ki snem ba u Methusela u la im ki long 969 snem. U la long u briew uba la im slem tam na pdeng ki briew baroh kiba la record ha kane ka jinghiar pateng, dei u Methusela uba la im slem tam. Bad u la khlad noh ha u snem 1656. Ka snem ha kaba la wan ka jingshlei um. Te hynrei ngim tip la u la khlad noh shuwa ne u khlad ha ka por jong kata ka jingshlei um. Kane ka dang donkam shuh shuh ïa ka jingwad bniah bad ïa ka jingtih bniah ïa ki jingthoh. La kha ïa u Lemek ha u snem 874. 687 plus 187. U la im 182 snem bad u la pynkha ïa u Noah. Nangta u la im shuh shuh hadien ba u la pynkha ïa u Noah sa 595 snem. Bad u la pynkha ïa kiwei pat ki khun shynrang bad ki khun kynthei. Kumta baroh ki sngi u Lemek ki long 777. U nombar uba long perfect. Bad u la khlad noh ha u snem 1651. La kha ïa u Noah ha u snem 1056, 874 plus 182. U la im 500 snem bad u la pynkha ïa u Shem. Nangta u la im shuh shuh hadien ba u la pynkha ïa u Shem sa 450 snem. Bad u la pynkha ïa kiwei pat ki khun shynrang bad ki khun kynthei. Ka jingshlei um kaba khraw lane Great Flood ka la jia ha ka por ba u Noah u la dap 600 snem. Kata ka mut ha u snem 1656. Bad u Noah u la khlad noh ha u snem 2006. Tang haduh hangne shuwa ïa mynta, ngan sa bteng ha kawei pat ka video ïa ki jingkheiñ snem hadien u Noah. Lada phi don kino kino ki jingkylli sa ai ha ka comment section harum. Lane lada phi don ki jingïabynrap lem halor kine ki jingpyrshang jong nga, ngan da pdiang da kaba sngewnguh eh. Ngan da pdiang da kaba kylluid bad da kaba sngewnguh eh. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.